Slem ba ladon hapdeng kalau ba lausan harut kawa malini kawai ka ashram ha ka baladon bun ki pukir blai ki bay syong bat bay im ha kata ka jaka kenja bun snem. Urang ba jong kata ka ashram ulalong uwei umuni ubakrau ubakerteng ukanwa ubalahiar pateng na ukas tiapa badan nam. Hapo antar jong kata ka ashram ladan kitrep ha ki ba ki syong kita ki pukir blai bat ki kber senteu ki ba itanat kajing baha bat kajing ru blai jong kita ki pukir blai ka Yakob bat kajing ipu iping bat kajing ube jong kita ki senteu harukom ki jermi bat ki senteu basing ube ki kelanya ki dingba bala putit jerngam bat ki tawa laki kti ha ki tanat jong ki purna we udeng sya we pat bat ki na kum ki khilon jerngam bat klem dastai. Ha kawai ka sengi ka bau kanwa udang yaj hapo kawai ka klau bata bau pusan ya ki aka baro ha ki jing duai ban yaro ye utau bala tau ya ki aka baro ki bau la penlong ya ka jing ipeng jong kata ka klau ya ka jing itanat jong kita ki saudong saukun ulayos ngau ya ka jing yam jong i kunlung bata bau la pai la ka kejat sya kata ka jaka ula lap ya ita i kunlung ba itia hamadan bat ki sakuntas neki sim kia sumari i ulas ngau lungo shibun bat ula shemi ita i kunlung bat ula letra sya ashram ita i kunlung man kasngi ila nang he bat nang san hak jing sumar jong ka gotami bat ukanwa ula jer kerteng ya kata ka kena kasakun tala umuni kanwa ula iya kan ka sakuntala kumyala ka jong ka khun bat ula pensan penrang ba ya ka bakan nang kan tep yala ka kamram yala ka akor bat ya ka jing bha baro ka jing long breu man breu jong ka sakuntala kala nang san man kasngi ha ka jing palei ha ka jing shida bat ha ka akor ka babha baro ha ka tak ashram ki i tep man sem ya ka jing trei ka basngau tenat jong ka kalong ban sumar ya ki persenteu ha ashram bat ya ki khun ser khun skei ya ki bakalari hangta katip kerteng ya wei pa wei usenteu bat ka ai kerteng ya kita ki jinri haba kita ki jinri barit jongka ki bot ya ka katcha ka ba ka ya thang ta pok per ki senteu ki kongo laki kle da ka jing pho sambar khi hadin bakala syong katu katnis nam kum ka khun muni kanwa kata ka khna kala kala ka samla ka babu habreu bat ka ba shida shibun ha kata ka juhi ka ashram ladon ki wei pat ki samla kan thei ka ana suya bat ka priam bada ki ba ye itep men sem bat ka sakuntala kita baru laingut kilelong tangkum kawai ka mensem bat kawai ka donut ki penlait la ka por hangta ha kata ka jaka bakan jai ha ki jing trei ki baki ki de ban pendap man la kasngi bat ha ka jing ya sup ki daptang da ka jing yer ki biryas ngau bha bat kumne kisngi kisnem ki ya ha ka jing em jong ki ha kawai kasngi us em dusyan ta bakrau lawan poi bemrat ha kata ka klau badak babot klem yo stiat ya ka konser ba ube den ula poi penban syajan kata ka ashram bat kat ba udang mud ban pelat ye uknam na karenti jong ula yo ngau penban ya ka surkten ka ba perta sange sange wat siat ya ka tu ka konser namar ka dei ka jongi us em ula sange khek bat ula yo iya kita ki pukir blai ki ba pertaya uban sange haba kilayawan kilaya kerkhuru de yau kita ki pukir blai kilaya lam ya us em shala ashram bat kila kerpat ya ba un salem bat ki kum unong ya da jong ki kat ba ukanwa parwan phaina ka jinglai reu blai jong u sha sepngi kari India us emru ula menjor da ka bas ngau bha batkat ba udang yat kai keleng ban pejya kata ka ashram ba jai ulawan poi ha ka we ka jaka jong kata ka persenteu ha ka ba ka sakuntala bat kita kilok jong ka kidang ya keren kai bat kidang yer ki shau shishau haba kila yo iya uta ureu pla baro laingot kila kulmar klem nang le shup henry uni us em ula tur syajan jong ki bat ula kerennya ki ba ulong unong wei ha ashram us em dusyan ta anda ula sakat tu katnis ngi ha kata ka jaka ula tokit syepang ka sakuntala bat haba ula tip bakalong ka khon jong us em biswamitra bakrau ula kwa ya ka bakan long ka mahadai jong kasakuntala haba kala tip ba uta unong wei ha ashram ula long us em dusyan ta bakrau ubadon nam
ha ka buram bat ha ka jing bha jong u kala menjur ya ka jing kwa jong u katto kanis ngi haden udushanta ula yo khubor bo ude ban lech phaino kloi shala yings im udushanta ban se ban lech bat ban i no ya ka sakuntala hadu ba undawan ukanwa kumta ula lech da ka jing sngo se bat ula kular ban pha shaw shen ya ka sakuntala Katu kani benai hadin ukanwa ula wan pai biang shala ashram ula sngob ha shibun iya kabala jia baro habala ya thu ha u Henry namar ba us dusyanta shimla pha shaw katno ru ya ka sakuntala kumta ula rai ban pha on ya ka shakanong ba Hastinapur kanong ba jong us dusyanta bat ar laingot ki pukir blai lembat ka gotami kabala long shikata kanong sumar nong ri jong ka sakuntala Kapriam bada bat ka ana suya kilok jongka sakuntala kilas ngopang not shibun haba kila teb baka sakuntala kan sa ino yaki. Henry hakawe pat kaliang kis ngok men lem namar ki teb bakan sa sup kan sa sain halaying sem. Kumta kila penkra yaka. Kila penkup pensem yaka kum kesem. Bat harndang jongka kila pendeng da ukping sentiu balasu da kiteu kesara kiba om jukham yo koit. Ki jindeng siar bat ki rupa ki penthaba ya ka khmat jongka ka ba phu samrkhi kum kasngi ka ba me ladang step ngap na lendet kilum haba la dep ka jing pen krepen krum baro satang ban shu ya khuble ya khlat no ka donu jongka sakuntala kala dung da ka jing pangnut ban ino ya ka tak jaka ha ka bala pensan penrang ba ya ka bat ya ka tak ashram ka bala long ka jing tengen bat ka jing suk jongka jing long khna bat ka jing long samla jongka Imat kumba kata kamariang kabaker sodong ya kata ashram bajai-jai ka jau umat pangnut da ka jing snowsi. Ki senteu ki dam laka kli, ki dop senteu ki slor kum ki umat, ki khunske ki dam snowsi hapdeng ki deulan ngi bajernam, ki kleu ki yang saktup shilyang kejat kumba shobi. Ki slading ba bertem ki hap kum ki umat laprau bat ki umpoleu hakak persenteu ki oda ka jing yampang nut kasakuntala kadem laka kli bat ka do ya usenteu jasmen kada ong kum ni ko jasmen basu sing jonga ngala i ya phi kum shipara tu knerno e ki ksang ti jong phi na utu ding soping bat tu piam yanga jngai ngan sa ledno bat phinom yu issue te yanga Ukanwa ubayala de hiru usngo pangno daka jingdo kebakrau upersyang ban pentengen ni kasakuntala bat uong ko kunjonga wat yam ka jing i jong phi kan sapiami uding ba jong unong shimti jong phi kumba uni ujermi jong utiu jasmen upiam ya uni uding ba ding soping ya uni utiu jasmen jong phi ha ka jingda jong uni uding ba kumba ngaru ngala ya phi ha ukanrat jong phi ku kunjonga Tulet suk, tulet biang. Kasakuntala kala nyatnya laki umat berkala phai ban lej. Haba kala ya cikap arkap kayo sngau kumba dan baring ya ki janjong kana den. Kala phai berkala yu ipen banyi ukun sir. Ubaka kala ri kala sumar nadu bidang kunlong haba kakmi jongka kala yapno. Kusir barit bapli jonga kala ong. Shanu pinbut yanga kabaklem donut. Kabom sngo ban ino ya laki lok. Shong hang ne badi pa jonga kum ikhun jong i ngadai ban lej no ukanwa ula lej on ya kasakuntala katukan ni jam haba kila poi harut kawai kanan kabadap daki teu patma babunrong ula sange ban lej pai biang shala ashram bad ula kerku de yaka ai bau kenrat jong pi un ij bat un burom ya pi bat bapin yo ukun ubau kaperthei baro kan burom Burom ki bahalor jong pi, bat ki tu ki balabu halor jong pi. Wat bishni, wat raha yanu ru, persyang ban idlang baro kumju. Tu ye sya, bertu pendem yala de hau kenrat. Wat lada ukor ya pi, long kabru kaba perkat, kaba sebun, bat kaba dan akor, haki tu baro ki bahapo jong pi. Wat bright tang haki jing skobha, wat sngau sarong yala ka kerdan. Ribu rom yala de bat yanga ubala pensan penrang baya pi teng pin syam baka jing kalong ka ba khoru khoram da ki badon ki jing at jing tham henrei watu jing kermen tur syafrang bat shanya kenya ublai kumta pin long ka jing khu jong ka ying ka sam la jong kasakuntala kala dem ka khli bat kala met sya u ka daong kopa
Hatu kumnu ngan laban em hari nong wei jingai na ka jing sumar jong phi. Ngan sa shulong kum katna ding bala klat ka baper haka umba. Hang tau kan wa ula pai kten bat ula ong haka ki jing kau e jong phi baro kilong ki ba klem nong rim. Pindala poi hala ying, pindala shong haka ket rengkat barlu kunrat jong phi bataba pinsa yo ki kun ki kseu parum pare pinsa klet ki kini ki jing khuslai baro ki badung menta ya ka mensem jong phi. Opa jonga lapai kten kasakuntala piru pemde ban sngosi ia kan ni jinga khlat pila tlot na ka jing pinshita melade bat pemde ban pinyo pang yelade da ka jing thang jong ka jing sngotumang. Aku kun ba i jonga la kem kten ukanwa kumnu ngala ban set up bat pendam ya ka jing sngotumang haba man ka ski ngan sayo i ki senteu bat ki jing thong ya ki ba ki ti ba jem jong phi kila sumar bat pila pen he pen san manopat menta ban sumar ya ki kasakuntala hangta kala phaikten bat kala ong ki don ki ne ki lok jonga ki banya pli ya ka jaka jonga bat ngangan IT ya ki ni kisenteu bat ki jing thong baro kum ka jing ai snopha shobanya khlatno hakak ti jongki hanrei long kita ki lok jong kasakuntala bat la ki umat kler hangno phini no yengi pat mano ban pensngain bat ban wan ban biria bat ngi haba phimdon shu yano pat ngin pensat bat ngin penthain snyu kopa kalong kasakuntala sya banganya lam yakine de bat nga em khun la pai tenukan wa kata ka bom la long kumno kin shulai remang bat phi kat syaka yimusem makiru ha kapor babiang kin sami nang neda kaburam habakin yo yala ki jong kinong sumar jongki kum tau kan wa ula phai kita ki samla ki bayam bat ula ong phite ki babisat balai phiyam haba phide ban snok men lem ya ka jing phanu sep jongka phide ban pengen penban ya ka jing sngo blau jongka kilok jongka sakuntala kila nyat umat bat kila kedup keliang bat kila ai khublei yaka khublei khun ba it long kanwa ublei un kur khuya phi ki lej hak basuk kasakuntala kat bakanang jam suki ka phaiden ban pet biang khadu yawa yala ka jong ka jaka shong barim ala no kalaong ngan poi biang syakani ka jaka kentang Koch kun na kem tenukan wa kan poi kapor nda phila bon ki khun ki seu haba u khun jong phi ula biang ban khme ya kahima bat haba ma phi bat u breu jong phi phila no kamet pin sawan shong tha jang ne nda phila ngya ya ki jing kmen bat ki jing khuslai jong kan ka perthai baro arngut pin sawan sa no hang ne ken haka jing jai bat haka jing jar hadu bakanda poi kapor baki mensem jong phi ken sale jong ne haki ying ki blei leit suk leit biang ko khun jonga kasakuntala kala ya yala kalenti bat ukanwa ula phaiden shala ashram haka jing suk mensem ula pendap yala ka jong ka kamram hanrei perlok tangkawai ke bangas ngosa anut kalong bangam yo jing tipshu ke ka bajaya ka jing im joka sakuntala hadin bakala ya jakane ka jing yalenti ka jongka ya ka jing im ka batmai jongka kumno ka yeshem lada pis ngosa anut kumbalong mga pilaban penpau hapo comments box snob haban like ya ka video tandang nya syempat kublai 1000 ngo